Pitip na em, baha kejuk kesengi, kebangi ha India ngi ong, kadai kesnem arjar arpun riu. Haki wei pat kiri, kibriu kila ban ong, kadai kesnem arjar prapulai. Haka wei pat kari kadang don, haga snem arjar khat pra. Bat haki wei pat kila ban ong, arjar sans pa henriu bukandai. Bat kumnu kala ban long, baga perthai kabadon haka juk kesengi, hanrei kesnem kalong kabaya per. Hatu kawai kari kabaklah, kajubab kalong em, bat kane kadai kabentah kabakam sngau tenan, kapor kaju harai karukom khen ya kapor, kapher mentangin ya pej benia, balai ki katu kane kiri, kim ong arjar arpun riu, wallah ngi ki babun ngi khen bakadai ka snem arjar arpun riu. Abangi ong snem arjar arpun riu, ngi pendon kam ya ka Gregorian calendar. Kane ka kalendar kalong ka bagi pajba ki pendan kamha ha keleng ka perthai bat kalong ka standard ka ba pendan kamha ha ki international business science aviation technology bat ka jingya dai ha pedeng kiri baper hanrei kalong ka ba kongsan ban sngau thu ka Gregorian calendar kam dai ka kalendar ka ba ka perthai barok kawai kan pendan kam kadai tang kawai na kirukom khen snem ki civilization ki barim ki la don la ka jong ke kalendar jongki haswa banwan ke Gregorian calendar ki nong khen snem ki la banjit ya ka snem basdang da ki wei pat ki historical event bat hang ne ka jingya per ka sedang agane ka por ngin sedang nagari ka badon hajan jongi bat kata kadai kari Nepal Hausnem arjar arpenriu ka Gregorian calendar ha Nepal pat ka don hausnem arjar prapulai jang ka Bikram sambat haga khatsau terik u April arjar arpenriu kalong shiterik jang ka Baisak arjar prapulai badu snem arjar prapulai un pteng hadu ka khatlai terik u April arjar arpunyo telada pilai Nepal bat POE haga kalendar jongki bakadon arjar prapulai ngimdei ban kendit bat kumjuru kane kamut baka Nepal kala ayat syakmat dasan punyo snem yangi kijing batai ki ong baka Bikram sambat kadon ke epuj ka bakam mensua banya ka Gregorian calendar na kata kadau ka nambar jong snem kapau kumbaka kamhe ya ka Gregorian calendar kajing ya per kalong kumbasan pun riu snem bat prabnai bat ke exact different ka kalah katum kapor jong snem mentangin pai syakawai pat kari ka bakam pela banya ka Nepal bar kata kadai kari Ethiopia Hawagos arjar arpunriu ka civil calendar jong ke Ethiopia kadang long arjar khatpra habangi ong arjar arpunriu makibat ki ong arjar khatpra namar ke Ethiopian calendar kadon ke historical calculation kabapher na ke Gregorian calendar ka kalendar jongki kalong nyau hadu prasnam syadien jong ke Gregorian calendar bat hangne ke jing pela kamkut tang haki number ka Ethiopian calendar kadon hadu khalai banai ha ka shisnam kine ki khat ar banai jongki ki don lai pusngi man lawei powei ubnai Ubnai uba khalai, uba kerteng, upagum, udan sansngi haka normal year, bat nriusngi haka leap year. Mangi syane ngidon khat arbunai. Arai ke Ethiopia kadon khat lai bunai. Bat kane kamde tang ka kalendar, kabaki briu kibu haying. Ka Ethiopian calendar kadang long ka kalendar, kabakong sanpa haka imlang salang, jong kari jongki. Bat kadeiru ka official calendar, jong ka Ethiopian Orthodox Dewa Hedo Church wala Ethiopia kasnem kalong laispa rup sansngi kumbangi ngidon harai ka benta pat yakine ki benai hakarukom ka baper kalong kumba pishim ya kacu kapor harai pi benta ya ka dakawai pat ka rul mentangin pei ya kawai pat kari ka bangi ya keren pa gini sngi ke baladep bat kata kadai kari Iran ka Iran ka pendon kam ya ka solar hijri calendar
kabadai ka kalendar kabadon ya ka jingya day bat ka jingya lenti jong ki sngi bat ki season haus nem arjar arpun ru ka kalendar jong ka Iran kalong haus nem ka saus pasan kane ka kalendar ka sedang ya ka snem tumai hanawas ka bahap ha ka por jong ka spring equinox de habangi kinong India ngi ong arjar arpun ru ka Iran kala ban ong ka saus pasan bat baro ar kilak banlong ki bayadei namar ki pendankam ya ki weipat ki sistem ban ken ya ka snem ka weipat keri ka bala kam he ban yangi aga jingken snem ka dei ka Thailand menta ka weipat ka baki pajba ki tip ha berkata ka dei ka Thailand ha Thailand pila ban yo i ya ki number arjar sanspa nrub khandai habangi dang ong arjar arpun ru kane ka dei namar ka Buddhist era ka calculation system ka khen yaki snem da ka weipat ka historical religious reference point kumta habangi ki ba khen da ka Gregorian calendar ngidang don arjar arpunru ha ka Buddhist era ka ba pendon kam ha Thailand usnem arjar arpunru jong ka Gregorian calendar ulong arjar sanspa nru bukandai bat kane ka long ka chingmut jong kane ka video ka perthai ka don ha ka chu ka por anrai ha ka chu pat ka jingkhen ya ka snem ladangi phai sha Taiwan ka neru ka long ka ba kham snotanan ha Taiwan phila ban yo i ya ka number jong ki snem ba ka long shis pa khasan kane ka dei ka minggu kalendar kumta ha ka arjar arphonru Gregorian ka minggu kalendar kadang dei ha ka snem shis pa khasan ka jingkhen ka sedang na ka funding jong ka Republic of China ha ka snem shijar khandai spa khatar te hang neru wala ka dei ka chu ka sngi are ka jingkhen ya ki snem kalong ka bapher menta le se phila ban perkhat kanu ka snem ka bade hatu ka snem arjar arhunru arjar prapulai arjar khatpra arjar sanspa nru khandai ka jubab kalong barok kila bandai hala ka jong ka rukom khen namar ngim kren syapang ka chu ka kalendar kalong kumba pidon ka kilometer ka mile meter ladanga ong ka jaka kalong 10 kilometer pat pi ong kalong riu point ar mile atu neu baklah wala ki unit ki per anrei ki wan haju ka kalendar ka yathuru ya ka history bat hangne ka benta ka ba kham sngotenat kalong baka kalendar kamdei tangga table kabadon tangki tarik ka kalendar kaya thu ya ka history jong ka wei ka chaj penriu kaya thu ru menno ki khen bau snem usdang ka ke event ka ba kibu kum ka history ban sedang ya ka point kibur ru ya ka sngi ba dumnai ka jingya dai jong ki bat kanyam bat ka culture kalong kumno ki season ki ya kumno nak ta kadau haba pio i ya snem arjar prapulai nyemdei ban ong baga Nepal kalaya syakmat ban yangi bat haba pio i yo snem arjar khatpra ha Ethiopia nyemdei ban ong bagi ne kidang don syadian jongi namar ngi im ha kaju ka sngi bat kaju kapor wala ka jingkhen kalong ka bapher parlok lada bisngau tenat ekne ke video sngau ha like subscribe khnang bangin jo musim ban penmi susu ya kum kini ki video kublai shibun